Daka hat-trick Kerwit Robert Lewandowski ban penjob ya ke Barcelona haka La Liga dang hapo minit tap gol Julian Alvarez na kabanta ka Atletico Madrid haka jingila kai jom ka La Liga ya khat ke PSG haka Ligue 1 pedang singpa ya piki para lo ki bejusu tenat ban pej ki video haka ne ke channel haka jingila kai haka La Liga hapdeng ka Barcelona persya ek Alvarez haka ne ke jingila kai ka Barcelona kala ban pelem ya ka Alvarez ling ba Robert Lewandowski haka ba Robert Lewandowski oleh ban tap dak hat-trick haka ne ka jingila kai ha ba phai shika ne ka jingila kai Robert Lewandowski oleh ban pen khi e kajar dang haka menit ka bahan nyau haka menit ka ba ar bat ka menit ka ba lai ar kum ta leng ba kini kilai teliki gol jong Robert Lewandowski kala biang ka Barcelona bakan pelem ka Alvarez dalai lanot gol haka ne ka jingila kai kum ta leng ba ka ne ka nam job ka Barcelona kadang bat hi haka kerdan ka banengkong haka me jeken poin jong ka La Liga haka ba ka Barcelona kalayo ban kamai da arpo sapon naki kendai teli ki jingila kai sekawai pat ka jingila kai haka La Liga kata ka Atletico Madrid persya ya ka Real Sociedad haba phai shikane ka jingila kai ka Atletico Madrid kalayo ban pen khi e kajar dang haka menit ka banengkong ling ba Julian Alvarez kumta hada bandakot ka jingila kai haka last step ka Atletico Madrid kala tame ka Real Sociedad da Chico lanon bat haba wan banila kai haka kala ka baar ka Real Sociedad kala ikon tengah hitriang banyo pen pai ka ne ka Chico jong ka Atletico Madrid kumta ka Real Sociedad kala yo ban pen pai ia ka ne ka gol jong ka Atletico Madrid leng ba ka gol ka bala tap da ususik haka menit ka ba prato saw bat hada bandakot ka jingila kai baro Atletico tim kila kono da kacing kan damar la Chico haba phai pat shika jingila kai haka Ligue 1 hapa deng ke PSG persya ai ka nice haka ne ka jingila kai baro Atletico tim kila kono da kacing kan damar la Chico haba phai shika ne ka jingila kai dai ka nice ka bayo shwaban pen khi e kajar ling bau abdi haka menit ka balai pra Henry ke PSG kalayo ban pen phai ye ka ne ka gol jong ka nice leng ba Mendes haka menit ka basan ar kumta habakut ka jingila kai baro Atletico tim kila kuno ada ka jinga kai damar la Chico kubleng shibon ya pe ki para law ki bajusngo tenat ban pe ki video haka ne ka channel ngin skendo pat haka we ki video kubleng shibon